Ta hakani ka por ngadon man aingo biang yo play nagabenta kani ka jing hikai ka bangan penkut menta ka sngi kani ka jing hikai ka banga I lightly aga jing dai bat ka ktien ka jong play ka banga shim naga shiti ka jong ki Hebrew kala nang ka bisaw ka dukhat ka bakhat ar ka baong namar ka ktien o play ka lang ka ba im bat ka ba dan bor bat ka ba khamne ban ya ka nugu nugu wait lam aliang suti bat ka ba pay adu ka ba penikhlat ya ka jing im bat ya ka mensim ya ki mat bat ya ka clench ing bat ka ba bishar ya ki jing mut bat ya ka jing tamu jong ka donot ngala kren sepang kani ka dukhat hagi lai tali ki nongrim ka ba im ka ba dan bor bat ka ba nep tinga kwa menta ka sngi bangan kren ni ka ba lai baga ktien ka jong blay mday tang baga im bat mday tang baga don bor hray lapanya seriya mika bat ka white lam arliang suti ka ba nep bat ngakwa bangan da kren shayi gani baga ni ka bible aba la tho ya ka hangni baga ktien jong blay ka de ka ba nep ngakwa bangan da pen shayi fi nang ni sepang ka ni ka ktien ka ba ong ka ba nep fi haga nugur kom ka ktien jong blay ka bible kan kelalong ka ba nep kum ka white lam aliang suti hang ni pin sa yo i bakandan ka jing yarap ya pi lesidan pring jong fi pidang sedang le si pim de singot ho ikani ne fila shakriru nrei piklem shong pat aga jaka ka ba piyo ya ka ktien ka jong blay ka ba im ba piklem yo ktien ka jong blay ka ba dan bor ba piklem yo ka ktien ka jong blay ka ba nep fi ikani ka bible lada pi pek baha ya kana ka ktien ka jong blay brok way ka ktien ka jong blay ka de shisha ka ktien ka ba nep dan ki brigo bam sngot ho igani na pi pule igani ka shiti amap inga ka kitab jingpan pau kala nang ka beningkong habau Yohanes yo imo habu dan ka tu ka dawlan nang wan ujisu le yekendo yu hadien bolami pat na ka jingtap ule yekendo yu Yohanes ka dawlan nang pa Patmos pikin mau daw yo i uang lakmi ya ka ktien ka bakran nga bara bang la phai la pipulil nang maningkong khat khat ar kitab jingpen pau wong bat habang la phai ngala yo inyo ki ding penyang syarak siar bara pedeng jong kita gi nyo ki ding penyang syarak yo wei ubakum khono brio ubakup jankup aduki kijat bat ubalapan po ka jing pan po siar gi jimbon bat ka khli jong u baru snyo jong u ka bali kumunyo lang berat ka bali kat ka yorken bat ki kamat jong u kum ka tle ding bat ki kijat jong u kum remiang ba pernai kum ha bala tangi ki ha ka lawa ding bat ka ktien jong u nga kwa pin singa ba bat ka ktien jong u kum ka jing sawa shibon ki bawla dan ka ktiga man jong u nyaw ki klor bat na ka sintor jong u ka da mi no ka white lam ba aliang suti ka banap bat ka kamat jong u galang kum aga baga sngi ka ting shan aga bor ba jong ka pada bagala yo iyo u ngala klan sebak agi kijat jong u kum ubayap ti ulabu ila ka ktiga man jong u haga udaong tuwat syep ti ngalang mga ubaningkong bat ubakado baru tahu ba im fi ida pi pudi ya gani ka jing yo i jong Yohanes yo Jisu haga bor bat haga buram ka jong blay mo fi wala isngot ho bakla bano nakasintur jong Jisu fi ka sngoma la da yo i bagami daga white lam
Ray piapan scout ho igani gaktian. Balay baka Bible ka ang baw Yohanes buyo kami ka white lam alang sa tigamat. Ndaw yo snow baw Jisu kuren. Kaktian jo ukalang kum gajing sawa shibon ki But usngot ho ye kaktian ka jong play ba mi no Jisu kata ka jing yo jo. Uyo bakalang take kum ka white lam alang sa tigamat at ka ba penkendo ka ba kata. Ia dono jong kada do bau klan kajing krau jong kata kaktian ka bau Jisu kulen kalang tik kumba at ia ka jingmot ia dono ia jing ka jong ubra kawai. Vi hang ni pisa so tho baga Bible kadai ka Bible. Bawat hang ni ka shiti jong ki Hebrew kala da bito lepa. Ka ang baga kaktian jong play kadai ka bak hamnep bani ka white lam alang sati. Tagadaw, ngadan man pani fi min dagisngi. Ban da fi pule ne ga shiti jonki Hebrew kalanang ka ba saw. Kada khat ka ba khatar. Kani ka ba ang ka ba khamnep ban ne ga nuga white lam alang sati. Ka ba pay ado ka ba panyaklat e ga jing imba de ga mensim. Yeki mat bat de ga clench ing ru bat ka ba bishar e ga jing mat bat de ga jing tumu jong ka don hot. Pina puri ga ne fi yo jing hikai shibon. Kawai ga jing hikai kadai baka Bible kadai kabalang tik kum ka white lam arliang suti ga banap. Kani ka jing nap arliang suti kadai kamot na shakhmat ru ganap na shadin ru ganap. Kabapan pao ba mday baka nap tang siliang kum ka white ka bangibat. Wat ka white lam ru dan ka baklem nap baro aliang. Hadai dan ki white lam ki banap aliang. Pi kani ka jing ong jong ka Bible ba kaktian jong blay ka day ka banap baro aliang ka sati. Kakren syapang ka jing ka bor ka badan ka jing makata ka jing kraw jong kaktian ka jong blay. Bahabala keren ya ka deki brio ki badan shisha ka bor jong blay. Ka ot ya ka jing imjo ki brio ot ka mat mdeba ka peniap. Hari ka dung shadu shiga jing mat shiga donot shadu shapot jong ki bajilio jong ka jing long jong brio. Baraka jong ka paro kani ka katian ka jong blay kawan ra jing shayo niyo bakren. Kalang aliang kawan ra jing shayo niyo bakren. Bakat bau nang keren ni giway kataro kawan ra jing shayo. Nda kawan ra jing shayo u kanang wan ra jing shayo giway ru kalong hagata rukom. Hakiway ki kintian pat ngalaban angkum ne. Baka ni ki jing nap aliang suti kalong ru ka jing mentoy ka bakraw. Baka kitin ka jong blay kam day tang ka bangi keren siya giway. Ban pen bet ye giway. Ban mat let's say ban pen bet ya no reno. Hari kaktian ka jong play ka day bangi day man pikir bahan amal ka penbet yang ngi bakran. Kakta kelayangi ki bakran. Fiang tapi sesuatu yang ni ka jingmat. Baga kaktian ka jong play ka day ka white lam aliang sati ka banep. Kanep bat na syakmat, kanep bat na sinishidin. Namar kakta yaw ba yos ngaw kakta yaw bakran. Hang tapi sesuatu ba kaktian jong play ka bangi hikai ka day banong balance. Lebih sangat ho yang ni. Fin se yo ega jing mentoy ga bakraw baha la da pi perkat bai gane. Fi ki den ki brio ki bakran ki ktin ga jong blay ki bamlong balance ngap ai gata. Nama bakim tip ye kini ki jinglong arliang sati. Kini ki jinglong arliang sati jong ki ktin ga jong blay ga langkum ne ngan pani fi shusho. Ba unong keren habau keren ni ki ktin ga jong blay. Ningkong ya kaktian jong play ka deban long ka bau yo jingir ko kamat ka bakta yo ka badung yo ka bapen kendo yo ka bapen bet yo. Bat ka babot nang tagalong ba uyo ru ya ndaw krenda ka tu kaktian ka bala nep yo ka kala nep sigipat ba ka tanganget pila shay.
Henry susu ka bang kwa ngan pen iya ngani ka por ka long. Baga ktien ka jong play ka bang ikren. Kadai ban long ka ktien ka balong balance. Bangide ban perkhat ba. Bangim de ban syukran tangi ki way ngim de ban syukran tangi ki way ngim de ban syukran tangi ki way. Kan bela dingi klem le. Fi ladang ikhlem le yela de ka long ka ktien jong play ka long nep tang siliang. Lada ka nep tang siliang, yala dia pat ka klem pen dan iya ke jing mentoy. Ka tu kadai ka babakla ka ktien ka jomplay. Ktien jomplay ka dai bandong, yala diru kadai bandan ka jing kerku, ngi dai ban practice, ngi dai ban le. Ya ka tu ka bangi mut ban keren shiki bay. Nama ka ju, te ka ban nep pat sen neba satay. Naga ta ka daw, pinlap ki dan ki brio, ki ban na keren ni ka ktien ka jomplay. Ki keren ni ki way te pinda yo sngaw ma. Kat ba yega jing em la jong ba ki klem tre ban pen bay. Pi shay lap yega ni ko way le singa nga lap yega ni ko way. Ba ki don ki iki ba nda ba ka kta ya nga ngam not kren ni ki way. Nda ka mut ban kren ni ka tu ka benta. Yada diro nga nang dan ka tu ka jing tulot. Ba teng wat ban kren ni ka tu ka jing shisha ngam not syo. Nama balay ba ka ktien ka jong play ka day ka ba kta. Yada diro ka kta iki way lo. Tingi hapan singaw to bahaya gani. Dega berjeliau gani jing keren jonga. Ba lada ubrio jong play, lada ki brio baro ki bapude ki Bible ki singaw to gani. Baga ketin ki jong play kalang ka white lam, kalang kum ka white lam ka ba nep ka ba aliang sati. Kan long ka jing mentoy ka ba kraw. Mi ibat uyanis bu yu jisu kami nagasintur jong ka white lam aliang sati ka ba nep. Tongan peni fi gani ka jing nep jong ka hang ni ka ba ar ngan peni. Shua bang ini page kamat. Ka ba arang ni ka ba kham kor dor susu ya gani ka dikhat ka day. Bawang ka ktien jong play ka kham nep ba ni ka nuno ka wailam aliang sati. Ka ba pay hado ka ba peni khlat ika jing imbat ika mensem. Ika mat bat ika clenching. Balay nga puli bunsin ni gani. Na mga kwa mga peni ifi gani. Hang ni fin sasangot ho. Kumno ba ublay upelong yobriyo lani utaw yobriyo. Utaw yobriyo kamet ka jing im bat kamensem. Ubriyo day badan kamet kabalang ka yiyang kabaw syongsa udan ka jing im ka kreni ki emotions ka jong priyo ika jing mo jiperkan ika jing sngaw ka kren ru ika mensem ka ba kreni ka donot ika ta ka jing im ka ba sipo kamat ubriyo uday ubalong kumta tingting isyong ini ba ini kong ngiyo itang ika yiyang Fikram yo iga jing mo sipo Fikram yo iga emotions ka ba donot ubriyo Fikram yo iga jing sngaw ka ba donot sipo But Fikram yo ilele iga donot ika mensem Taga daw fi de fi sngot ho tangi ka taro nakani ka dukhat ka de ka bayar ba Baga ktien ka jong blain da kren Hang ni nga na kren ba ay fi Baga ktien ka jong blay ka bala kren Ka bala puli Ka de ban pay hado ka ba pen klat Iga jing ima de ka mensem Iki mat ba de ki clench ingro Ka ba bishari ki jing mat ba de ki jing tukmo Jong ka donot fi Hang ni fi yu iba Ka ktien jong blay ka de ban Rung na ka main jong brio Ka divide iya ka jing mat jong perkhan Bat iya ka donot Hang ni fi yu i ka dung sido ki clench ing ang Bible mat Siga benta ki ba siya tam Kita kadai ka ba ngakwa nga nang fi ka dan ka por ka ba pilet jing iseng ka ktien jong blay ka rung tanga ka jing mat ka krempia sido ka mensem ka krem rung sido siga bijileo ki benta jong ka jing im jong fi Bat lada ka krem long kumta ka tu ka ktien ka day ka balang tang ka ktien brio Lit jing iseng siya sngot ho tang ka jing mat
Keklem rong siya mensim. Keklem divide. Kani kektien divide ang negamat kepenyeklat. Mapin sengau tro ba kektien ke jong play kam day tangi ke jingmat. Kektien jong play kam day tangi ke met ke jangi. Kektien ke jong play ke day ke mensim. Hang ni fin sesu tro ye ke nege dekat. Baga nege dekat ke bayar. Baga kektien ke jong play ke day ke bakham ne panya ke white lam aliang seti. Kapahabala krenika ka dung siya jong ka donot. Bat na ka dung siya ka donot. Ka let bat nga nito ifi. Ka pensyayi ka jingmot jong priyo. Ka penki iya ka donot jong priyo. Bat ka kata ka penkendo. Bat ka penlong itu priyo ba unsngaw to. Iya ka jingmot jong ka ketien ka jong play. Da ka jingmot ba da ka donot. Ba da ka jingtamo jong ka donot. Tagadaw nga sa ong ifi pagkakitin ka jong play kabangi yo ka jing imjingi lada kalong ka ni garukom ka di ka bakraw palat. Rela da ka shulong tang ka jing ipuli. Lada ka kalalong tang ka kot niyam. Kumbaong manuret ka kot ba. Lada ka shulong tang ka kenjak kot. Kabangi sipuli ka, bangi sibu ka, yang kalalong tang ka kot niyam kabagin sipuli ka. Teng-teng balik jing seng. Lada kalong tangah kita garukom kam dan jing mut iru ya ga jing dan Bible jing dan jing di jong play wat jing le jing seng rung ala ngan ong kam dan meaning jangan keren bet na magidi sngi kibakado. Kala day kapor ya pi baro iba yo sngaw nga. Bapinyo ya keketin jong play kaba kaba don bar. Kaba kamnep bani ka waj lama liang seti. Kaban penilot ia ke jing jong fi baro. Kaban ketalot ia ke long renyang bat ia ke jing jong fi baro kawai. Kaban penwandur, kaban shape ia ke jing jong fi. Dan ngakran ia ke waj lampi, kedai ke bercerang ba. Ngan sepeni fi, kumnuhkan ke kelalong kabanep. Hari kabang kuat ngan peni fi syusyu mentang sengi kedai ne. Sengab amo. Fin de pet haga Bible haga gospel kejong Yohanes. Kelenong ke bekatsan. Kedai ke weni kelenong ke bagi popon ke banget kilalan dat. Sila singam na poy perkat nang ba ngan puli manganang ni. Uong kum ni katsan jong Yohanes. Uong. Mga ngalong uding sawan yung basisya baru kupajonga ulong nong sumar briso. Ketenat baro kabam seiso ungorno. Bat ketenat baro kabam seiso uklat ika baganyo seiso kambon. Fi dapi pet ba ikan ni ketin ngor, ketin kelat, kekeren bet ya kawat lang. Kekeren ni kawat. Kabau nong rep, habau sumar briso. Ndaw lami itu diang. Ulak ban mat ika tu ketenat. Ne ulak ban kerut ika. Keketin ngor kamut umat pendekut. Keketin kelat kekeren bau kerut ika na jerang. Ban pendekut. Nakita kadaw keketin ke jong play. Ketrika magani gerukom. Balada dan ke ike bom lang. Keketin jong play ka mat ban ke penahap. Balada dan ke ike balong keketin jong play ka penwandur. Kekerut, ke pship, ke penwandur. Tadaw village jing seng via ban sengal to iginigi ige. Pet yu soong na kadakot ka babot uang. Pimen ta filong ki bakot na keketin ni ka bangla kren na fi. Kamot haba kren ni keketin ka jong play. Kalong kik ka white lam ka white. Ka mat ye ka bomlong, ka ngorno ye ka bomlong. Ka penkot pat. Yak tu ka baday banong. Baka nang kamsay so. Kamba. Tagadaw, keketin jong play kam day ka ba. Fihap ban shu. Puli kam to. Keketin jong play ka day. Ka ba vidamin so. Tum day tu kay lehan niya mo siya pulis pangarpang. Natasili siya seng shu sengap. Yu butay bukuran ka kabadang kandaw. Mi na tum tiyo kay dan nilay ka ba. Sengaw sunay ka lang ba. Nalit rupon ba yutiya. Mi na tum luang alawan siya seng.
Tapi wan jiseng rekat bagat ya dekat nga super khat mga kekelalong penman kiki ke kelalong ke pop ne kam no ngam tip. Nomor banai tia ayeng mani kam de dei ba dei ngatarai ngidol lagi jing tia ayeng mani kam de dei ngi tia ne ke jeka ke bangilet ban yo snow ke tin ke jom play ke don bar ke ba im ke ba nep aduk kata-kata. Tong ini pej na mga yo sa 10 minute ke par. Ngan peni fi ke ni ke par kum no ke tin play ke kelanep au prio babat ka. Kawat lam ke kelanep au prio babat ka. Sengapa. Kabaning kong ngan puli fi na ke Bible. Ecclesiastes kelanong ke basipau ke dekat ke basipau. Kani ke lenong ke kitab jong ke jing start ka ongkum ne. Lada unar uluan bat mdan basyut ia ke serti. Ti udai ban say kambun ke bor. Henry ke jing start ke mentoy banyalam. Kani ke nong rimpi bon ba ngietip ia ne. Balada ka waji keluan mdan basyut ia uto pendan kam uhap say shibun ke bor. Ngasa yo na fitiet iga do masih yo basatar. Na fi ot aga wat tengkrong. Haba ga wat tengkrong jo fi kedai ga balun. Fi yo teng kada pen mi ksaro na fi ot ya fi. Babihap say bor ban pendekut jubor ito. Andrei haba pidang shidap shoot ya ga wat tengkrong bat kadang nep harar. Kena day makana ka basatar kano do masih da fi ot kasngatanat. Namar pim happen mi bor fi pikir mani ka ot fi ketien katuga wat. Nama pita sepeda tiak kala ot nama bagana. Fi kani ka jing tho ka ketien juga jing start. Balada ubrio mut ban keren ka ketien ka jong play. Lada u klem shoot bahaya ka ketien ka jong play. Haga jing im jong. Nda keren ka ketien ka jong play u hap keren ka bola jong. But piyo idan ki piyo bisik saad, jikran, jikun, jiksaad. Nama baklem shoot nagalun miyaday sinusunuro. Kadang kamado kata-kata ba pidipin singaw tho igane. Baka ketien ka jong play, kaday ka ba nep. But lada fiklem shoot ika kan lun. Ana lapi shoot ika kan kala nep. Kaba shoot fitip kamad ayo. Kaba shoot kamad bapiyay puli ka daga jing duay malagasni. Piyale ban pentray kami gitu kaba pipuli gitu kaba piyos ngaw. Pi pentray kama ga jing malagasni. Jisu ang ay tao ba yos ngaw. Kitien jang aban ubamle eki. Ubamle tengan ang fi uang balay pikat nga try. Bafiklemle egi banga ong. Fi ujisu kwa ingi bangin pelang kot niam ka. Ukwa bangin pelang iga Bible baga ketien ga jong play ka de bangin shoot ka. Ka de ga wat lam. Ka ba shoot kamot ka ba pi pendan kam ka ba pi le ka. Lada fi shoot baha ka nep bat pinumdan ka man say jibun ka bar. Pinyo in na fikran fimdan ka man say bar. Finda duai ka priyo ka ba pang ka ba jinjar pimdan ka man say jibun ka bar. Banday hala. Filit beg ksoit ki krede kom da day eb pin da meat hit rendang. Baga ksoit ki ting bu piala pikam ting ka ting ka to ka white lam. Ka ba dana ka kti ka jong fi ka balang. Ka ba nep har ka ba bishot ika malaga sting malaga step na malaga meat na kat ka ba piyo alat. Ka ta ka day ka jing nep jong ka ktin ka jong play. Nang ta de ka ba ar ngan pin i ar ta ki nong rem. Kum no ba ka ktin ka jong play ka nep. Pen. Na vi pet ba ka ktin jong play ka nep. Na mar ka Bible ka ongum ne. Ha ka shiti ka jong Paul. Shaki Ephesus. Ka lenang ka ba Henryo. Ka dekat ka ba khat nyaw. Uong kum ne. Sengam kan pulih. Shimru iya ka jing dakli ka jing penem. Pet uong kum ne.
Bat ka white lam jang mensim ka balang ka ktienu blaiken. Hang ni upol uklempenan kam ye ka ktienu blai tang ka white lam. Ki Hebrew ki ong ka white lam. Henry hang ni upol uklem ong tang ka white lam. U ong ka white lam jang mensim. Ka white lam mensim. Ka bamut ba ka ktien ka jang blai. Klem mensim. Ka luan. Henry ringkat baru mensim ka nep. Pitip ka nega ba nep ka kren nega ka kren ya ka jingpen sle jang mensim. Halor ka ktien ka jang blai. Kadang kam kata-kata bapindan ni ka umpniang ka jang jingpen sle ka jang mensim ko. Ban kelan ya ka ni ka white lam ka bakin jam mensim gulang ka ktien ka jang blai. Fi ka ni ka bakelan umpniang ya ka white lam. Mditang baka penep ndre ka ya daru ya ka jing sarang. Nda bapim kelan peniang ka terkong kan kiyo sarang. Kabaya dai ka sarang na iya ka white lam baka ya dana ka sarang ka day lada ka dana peniang. Nakat ka daw da pipuli ka Bible uang shimru ya ka white lam umensi mo ko. Kabamot shimi ka ktiyan ni jong play. Kabadan bat ka jingpan sle ka jong mensi mo ko. Ka ktiyan jong play. Kadan kami ka jingpan sle. Balay nga ong kumta. Kung mga nang syudap ong managini ki tayo ba nga karani gini. Bahabaw Petras udang syudap mi naga Pentecost. Kajing pensle jang mensi makhot kadang klan ba kajing imjaw. Pipuli naga dekat balay pinyaw naga lanang ka baar kam apostol dekat balay pinyaw pet ang ni pinyaw iya ka wajam. Uang kumni. Ti habakila yo sngaw ya kani. Kala dungak ya kia laga donot. Higani ka ba dungak amot ka dung namaro Petras ukuran ni ka ketian ka jang play. Ka kelalong ka white lam jang mensi makot. Ka dung ka kta ya ka donot ka jang gitu kirang ba. Kiba yo sngaw ya ka ketian ka jang play. Lapan bakla mentaya ki priyo. Da ka bangiwan ra penban ban penep ya ka ketian ka jang play. Da ka jing pulih ka jang shawai pat. Digi jing tip jengi ki bubon haga jing mat priyo. Bala persang man penep jubar ki ketien ke jong play. Digi jing sngaut kho bakin jabriyo. Digi jing batai ki eke bakin japertai. Hajrong jong ke jaka ke bakin tang. Bat ngi wanra eke bakin japertai. Haga jaka kentang. Ya ka ban entertain na ni ban penberngia yau pai ba. Ban penlap miet di ki brio bakin lap miet di ke tu ke ketien ke jong play. Kan mau ke jing syukri play kam day ke entertainment kam day ke jing penberngia kam day ke kam ke bangin syia penlap miet di ke brio ke jing syukri play ke day ke kam yap kam im ke bangitan kam bantip baka ketien ke jong play ke dan kam palat ke dan bor ke ba im ke ba kam nep bani ke waj lamal yang sudi ke bala ban penyikhlat yo brio bo tu brio sngot ho baka negi jing mo changa kam long ka download changa ka klem long bat baka tu ketien jong play ka pia bat ka penwandor hang ni ukuran Petras laya jar ki brio ki kala ka mamad nama ka ketien ka ba ukuran ka dungak nama ka day ka ketien ka balangkum ka waj lama yang sati fi teng ni syukri yu blay mentang ni duwa no ikini ki ege ni le chiseng ni syong biang hi sotenat hi dan kesengi yong tam sutu tau dan kesengi pat fi ong tau kuren tu tiet bet dan pada gi ba ong bau syutiet mau Bible kam dai ke jakai tiet ke jingi seng dan pat gi ba ong ani kuren de fi ustad ba ngim kwa ikata ngikwa
bagaktin ke jong play kan wan ra ke jingkla i ke jing em jingi bangila ban kham jan show play mangin em ke jing em kustan kepada job shisha ngangai pila yo jingger khu belagisgi nagani ke jing kai tu ni le no ngini tuai kopa ngawana khmat cheme ke kirten ke dong chisu Nusngo ime bama ayangi yo mensi makhoi. Khamtam e bama ayangi ke ketien ke jame. Bangila kin try. Yakaban sngot ho. Baban yo jingi kai. Penlong ingi bangin pentri kam igini bangi yo sngo. Paro ini ke bayo sngo. Ai ko pakin sngot ho igini ke jingi kai. Ngada ailut shime ke buram ko pa. Haka keteng ke bakrautam ke jong try jingi o Jesus Christ. Amen, bad. Amen. Dobleun ker khui fi ko bleshbon.